Ka Awaken India Movement, AIM, jong ka jylla Meghalaya ha ka 28 tarik Bneiaïong 2026 ka la pynlong ïa ka jingïakhih kaba jai jai hajan u mat Kiang Nangbah pyrshah ka Civil Hospital Shillong ban pynpaw ka jingpyrshah halor ka jingpynbor ban pyndonkam ïa u Aadhaar ba ki la kynnoh ba ka long ka jingpynkheiñ ka hok longbriew. Ha kane ka sngi da ïohi ïa ka jingwan ïashim bynta jong ki paidbah kiba na kylleng ka district ka jylla ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka mat. Ki paidbah kiba la wan ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki la pynpaw ïa ka jingbitar kaba khraw da kaba ong ba lada ka sorkar ka pynbor ban leh ïa u Aadhaar ha kiba bun ki kam, kumta ha ka por thep vote ruh ai ki nongmihkhmat kin leit shim tang na kiba don Aadhaar, namar ki bym don Aadhaar ka shah pynduh noh ïa baroh ki skim sorkar. Ki la kynnoh ba mynta lada leit sha ki ophis sorkar, ki jaka pule, ki dukan khaw ration, ne wat ban pan light ruh, ki ophis ki pan beit u Aadhaar. Ki la pynpaw ba ka EPIC ka la biang ban pynshisha ba ki dei ki nongshong shnong ka ri India. Hynrei mynta la khñiot beiñ ïa ki ba lada ym don Aadhaar la kheiñ ba kim dei shuh ki nongshong shnong kiba biang. Ki paidbah ki la kynnoh ba ki la shah pynduh lut ïa u khaw ration bad ka kam 100 sngi lyngba ka MGNREGA, kaba la pynlong ïa ki ban shim ïa ka rai kaba tyngeh ba lada ki nongmihkhmat kim shim khia ïa kane ka jingeh, kin ym leit thep vote shuh ha ki election ban wan. Ki la kyntu ba lada ka sorkar ka pynduh ki hok jong ki, kim don jingsngewtynnat shuh ban leit thep vote bad ki kyntu ban ai ba kin leit thep vote tang kiba la mon ban shim ïa u Aadhaar, katba ma ki kiba pyrshah kin shong noh ha ïing. Mynta la jynwai, la jynwai. Ngi im halor ka ri kaba la ïoh ka ri synshar paidbah, Indian Constitution, right to life and liberty. Mano ba sign? Nga sign ma nga. Hey, paidbah. Peit ke na ka liang jong ka police department kam shah, balei? Kren phi, kren. Ngi thep vote shuh. Namar haba ka sorkar ruh ka shu pynbor ïa u Aadhaar. Lada don kano kano ka skim khlem u Aadhaar, ka mut ym ïoh shuh ïa ta ki skim la kata ka leh u Aadhaar, ïa ta la ka sorkar te. Te bad ta la ka dei u Aadhaar ka ration kino ki skim ba mut la ka liang sorkar, kino kino ka ong donkam ki mut la ka liang sorkar ka mut ki duh. Te ka mut lada leit thep vote ka mut kim donkam ïa ta u Aadhaar. Te la em te tang la bynta u Aadhaar ki lah pynlong mraw ïa ngi paidbah. Chalangdan ni ki bym don Aadhaar mut kitu ki nongmihkhmat ki ym ïa kit ki ong. Ïa la u Aadhaar hello. La liang ka vote ngin hap pynduh beit. Kino kino ki candidate lane kino ki MLA mut ngin hap pynduh beit ïa ta ki ïa ka vote ba kin ym kit khlieh. Nga tang kata la biang. Kaei jong nga te kong kim don te mynsiem ban ong mon ïa to Aadhaar ban ka kwah ban shon. Naduh ha ïing ha sem, naduh ki marjan marpa ki leh khuslai eh ba ki kwah ban pynshon ïa to Aadhaar, ngi pat ngim mon. Halep ki pynbor shi pynbor, pynbor shi pynbor te. Te ngi te lada phi pynbor shi pynbor te, da leit hano hano ruh ki pan beit Aadhaar, leit hano hano pan Aadhaar. Te lada khor ration ruh pan Aadhaar. Lada ka skim ruh pan Aadhaar. Lada ka kano kano ka kyrteng ta ka pan Aadhaar lut. Te mynta lada ki ong ba yn pynbiang da to Aadhaar kata ka jingleit thep vote te ai ki leit thep vote don Aadhaar. Shnong jong ngi kiba duh noh ïa ka ration card bad kane ka jingtrei 100 sngi. Mynta ter ter bad haba ngi donkam ban phah ïa ki skul ha khun ruh ki pan ïa ka Aadhaar card. Ma ngi ruh ngim kwah ban ai ïa ka Aadhaar card. Namar ka dei ka hok ka jong ngi bad U Blei. Ngin ym lah ban pynpaw ïa kata ka met bad ka hok ka jong ngi sha kane ka pyrthei, sha kita ki bor jong ka pyrthei ban ïohi lut ïa ki jingdon jingem ki jong ngi. Te ngi kwah hi ba kan long shimet ka jinglaitluid ka jong ngi, shimet ryngkat bad U Blei kumba la thoh ha ka Baibl. Namar ngi da leit hino hino ka office ruh na ka liang jong ngi. Namar u shu pan ïa u Aadhaar, khlem u Aadhaar ngim lah ban ïoh. Ki kren ïung ka jingtrei 100 sngi ne na ka liang u ration, u ration. Ta kino kino kiba wat da leh ki basket khon mut da na bynta ka light. Bym don Aadhaar pynduh ïa ka light sha ot. Ta kino kino ki kam kumta ter ter ki shah pynduh khlem u Aadhaar. Ta ka daw ka ngim don u Aadhaar te ngim seh ong Kumno te mynta u Aadhaar u nym lah te un ong un ai. Haba tang ka EPIC ruh ïa ïa la dep ithuh te ba dei ki nong India. U la lah te un treikam te balei mynta te la mynta uta u Aadhaar. La nym ïoh te ba ka ki shah ñium beiñ bad shah kham bor ba ki shah pynbor ha shnong ha thaw lada ym don u Aadhaar. Ka mut ngi kin hadien kin sa poi ba ïa kim dei lut ki nong India lada ngim don u Aadhaar. Ki shan bad ïa ki skim kiba bun. Te tharai na ka liang ka sorkar kan shim khia ei ei, tharai sa halor kine namar na ka liang jong ki hi ki la pynpaw ba kim nud ban shon ïa uta u Aadhaar. Phi ïa kane ngi la pynshai na ka por sha ka por. Ngi na ka state government, na ka central government, ngi la pynshai naduh mynno. Bad ka jingpynshai ka ïaid. Bad kumta ruh ïa kiba kwah, kiba long willing ban shon dur ïa kane ngi pyntreikam. Hapoh district headquarter, hapoh DC office, ha ki sub-divisional, ngi pyntreikam ba kino kiba kwah ban leit ban shon dur ban ïoh u Aadhaar. Ïa kane ka long ongoing process. Te hynrei ïa kibym kwah ba phin ong kumno ruh ngim ngai ban ong. Tang kawei kaba nga shu ong ba kane ka juk stad kaba mynta. Nga ïohi ba don kiba pynsngewthuh bakla kiba ong hana ba ka High Court ka ong donkam ïa kane ka Aadhaar. Ngan shu ïathuh ïa phi kata ka dei ka quotation kaba bakla. Hynrei ka don ka Supreme Court ruling ruh kaba shai kdar ba khlem ka Aadhaar ngin ym lah ban ïoh ïa kine ki jingmyntoi kiba ka sorkar ka ai naduh ka sorkar kmie lane ka sorkar jylla. Te na kata ka daw kaba nga kyrpad ka long ka shong ha ki. Haba phim kwah ngim lah ban ong kumno, tang ba ha kajuh ka por lada phim ïoh ruh ïa ki jingmyntoi sngewbha wat complain. Namar ba haba phim treh ban leit shon dur ngim lah ban ong kumno. Sir, just one.